Ka Central Bureau of Investigation CBI lingba ka Head of Branch Anti-Corruption Branch Shillong hadian jongkarai Pynksan ka Meghalaya High Court ya ka MLA ka NPP na East Shillong but menteri badikmi ka tratlo ka sarkar jilla ka Dr. Mesel Amperin Lingdo lam argut ke officer ka trat pulie kelas dang bat Pynkhreh ban lech Supreme Court karai Pynksan ya ka Dr. Amperin bat argut ki wipat ki badai ki officer la Pynksan lingba ka Hukum Chief Justice ubad syong thaj no menta ka singi sandrek unailar arja opsan na kam u Justice IP Mukherjee kacing pelang ya CBI ban Pynkhreh ban lech Supreme Court kadai namar ban kaliang chungki kadkum ka telang khubor kalong ba CBI gladep charge sheet persya ikite gi laingon ba kacing bishar kadang ya chekman na ka telang khubor la yolum jing tepru ba CBI ka penpau kacing lengo alor katai karai ka balapen bana ka sautrek unailur arjar opsan la ongru bagam shim la dai na kacing penbuan palat iginong sakhi henry la thep charge sheet alor ki sakhi sebut ki babiang ban banrap bagi sakhi sebut persya ikite gi laingot ki skamba ba dai halor ka takadong rem la thep charge sheet iki ka special leave petition ban mudoi dak CBI kanlong halor balai ga Meghalaya High Court kam shemik record na trial court ba dai ga Meghalaya High Court ka patoket CBI ba ka penkut ya kacing mudoi ong ketolong khubor hakacing tran banrap ka press conference blakhot belong dak Dr. Amperin Lingdo hayang sa jongka halai mkhra agaba kala penpau ke jing dokumen alor ka Meghalaya High Court hakachan mit sautrek unailur arja opsan kasanjita kanong isaj an ng ka Dr. Amperin klaong bakilalong Pynkhreh la dak CBI kapatom ka Hukum sa Supreme Court halor palat ars pangut ki bathep kam no hikai ki bala syakhan chaklia hadin ka mukaduma ta asyali kanong isaj an klaong ba ka mukaduma ka kut akilaingot kanthop ka Dr. Amperin kumbun syukudau bakatai ke mukaduma kadai halor ka jingkano dongketi ka Dr. Amperin kementeri badi khmi ka trat puli ka por hakabala keno bakala pha ke officer bat ta asyali bat odd marks na score sheet jogi be khun exam no hikai government LP school house name arjar pra Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la Ïakhun diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya